Karo water supply at your doorstep. Kibadon kamu hanong po. Pun hakine kinombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not prapra, but pranyo sau not nriu nyo lai. यहाँ आप लोग कितना जन है जो यहाँ काम कर रहे हैं? अभी 3 जन है, अभी नहीं है। पहले जो बनाया तो अभी कितना 14 साल हो गए इधर। मतलब 14 में बनता नहीं। 14 साल हो गया यहाँ पे जो काम किया। तो इस 14 साल में आप जो आप काम किया लेबर लाइसेंस आप पहले था, आपको पता है सरकार पूरा मना किया है, सरकार बोला है पता है, इसलिए तो काम हो गायब हो गया ना। मार्से लकोमा दे बंगा अप्लाई ते पटपोरे सकतो Sakoi ang bito katakaway ang takoy like ker muktin sakoi kalong neba pia pun tray pia ni pidi benar labor license ya labor license pi लेबर लाइसेंस देला तो कुमा दे बंगा अप्लाई बैंक से परसन कुन से भी ला अप्लाई ना गटु पटपोरे तो सियारन कला बरखत ऐसे गा long nongkong tu sene banga sana mo te long hadin ha banga tu sin lokoma te long bun seku long kot gi ye rokoma te apply bang banga indruangut te gutu pat poire de gumni hori rapoi ta se long ba bhaw dit khap te la naliang jong halor kata gi hukum gi chino ku re tengi mkwa ra nam ta chata mkwa ban priyosi perlak song ma kamperla to rep tamon tang bahane ka ji ki pade abade bani ka lockdown lade beli phaino boleh usah ni sebut entah ada nak liang ji sono ru dan ailat ju bunsong hang ne kani ka lockdown kam don put le sikit lagi bun banai le sik ta like snem jab pangstom mono bakli mereka ngimpat benamo nama bangi kila wantre ne kemut ngitharai kila de penbiang ya ka labor license jungki ya ka kajing jo bor yo but yo lat wakil wanrung hapok senong lengbau urung ba senong lengba community senong itharai kumta mar kini omdei bangi ngi lekot dikim de kila don lupa singi patri yaki kumta hap lipai no kataga ina kaliang ji bulktin rot ikano ya sisi sa ani ya ka bahala sai hap lipai no kata imdo ditip la da pio kano kalir ngim imto da pio don kano la kano galat pilak lipai ngim ditip tang ba yam sisi dong nginai lat no kat papor lamit ya kam sisi nginai lat lai sai hap lipai no Ka seng HYC imdan circle rengkat bat ki bor senong jong ki artli ki dor bar senong ki bakan thup ya ka senong sotan bat ka senong omkon menta kesngi ki la bekrat no ya ki mender ki balawan bela misteri ha ka senong sotan ki ba om don kot don sla ki bapiang kine ki misteri ki de ki kenhun yam Islam ki bana ka jela asam bat ki bala shong bela menta hadu khat sausnem ha ka ne ka thany nakaliang jong ka seng HYC bat kine ki artli ki dor bar senong da ka jing saus ir ya ka jing pur jong ka jing pang coronavirus kila bekrat no ya kine ki khar muslim bakin mi no mardor ha kising ki bela dep nakaliang jong ka dor bar senong kila be ya kine ki khar muslim na asam hendri ki klem patiau bat ki shong bej bat leitrei bej hapo ka ne ka thany kumta da ka jing trei lang rengkat bat ka seng HYC rengkat bat kine ki artli ki dor bar senong la maham bat la be sendon ya kine ki khar muslim na asam kon siap ya asio ban ai kublei ya kinong to kubar ha ke ba ki don kat lem bat ngi ha ne kupor ai kublei ru khamtam ya ba sinong jo sinong kon he ang ne ya ba sinong jo ka sotat ha ka ba ngi la ya lum lang kring ni ha ne kupor khamtam ha ba ngi la yo ka we complain ha ka ba ha lor ka ji penjeri ka sarkar khamtam ba ka ni lockdown heri dang don sisu ki breu ki bisim kabu la ne kita ki ba pen khen halor ka ta ka an khamtam abide benta kesni kumbang yalap pelin menta kirang don sisu ki khar muslim ki ba wantre hangne ki wantre ni klem na biang ikut kisla hadin bagi la dep kit ru kaliber license ru kim don ha don u dang ta nak liang yu taw mistri ong bagi dang apply de la kamnu no ba shwa bono la dampat yo ketika la kate labor license la kamnu no umbit ba wantre hangne hapo ka jika tre ju hangne de ngi nak liang ka seng HYC dan circle rengkat bat ke jing trilang bat ke HYC omkon unit rengkat bat kini rumba ka dorbar sinong berarat ligi sinong idap lagi sekhia ka bajur ha dang don sisu kum kini ki breu kun kenya ka an omde tang ha ka ba ki tri kta henry kim buram su kam tam ha vide bat kenika yap ka im jungi upaj ba te kum ta ha ka ne ka por na liang ka jingaro asio banjur ha ka ne ka por ba kam tam ya gite ki barjala ki de ben mina murder halasai ngenai pergi dam sisi henry gide ben mi murder halasai la jaba kimi
Nagaliang gaji berkadar bersinang nyimben se ban habia syong ban perkat dakungwe lane ban IT pat hagi bor jog bedek mi habide bat kanika habide bat jong kanigi ikam bat kumjuru hagane kapor nagaliang gajinga ngakan turu nasi bune galat kabu ngakan turu ye gue kiwe kiskeria hapo gine gidong gitanji kamtam hapo rat nklu rat matan gajingi ba yole se dang don hangne hangtai kamtam ki khar muslim langne kino gibri gibap kenji kan nyimben se ban hap target bet nyimben se hap ai bet nane berle kat kum ki kenon anjung sarkar pat nang ta kawai PE pajba kumha ba menta ngilalap kumha asam menta kela ki hadu ar phongot ki bayo e unu kunyang jingpang ka khalam ka besar khaitam mana bun ra kata ka khalam hang de hapo asam de ki muslim ki bele na hapo asam ki wonra ha ka ba kimta ki la poisa du ka ar phongot Harsel Pradesh mana bele degi muslim ki bale ki bonra mat kumbangi tip lungba ki lat pathai khubor kumbangi i lungba ki YouTube hakaba ki khar muslim ki labu kata ka thong hakaba ki mut ban penjot khamtam ye ki ripat lani ki we ki jaj bereu hapo ban isla pathai khamtam ya ki kunhun kristan jingi ki mut ban pendu jaj ki don kata ka thong lungba ka jingki ki pen sapriang yo le se ki nero ladangin ailat su ki kin saang ne yo le se kia kontak ele se nama ka buit ngimla ben la ngimla ngimkot por eru ta ele se kite ki kontak pat ki pat ki prajat jengki ele se ki wanra ane ki wanra yang jimpang hang ne posino po thau ji po godong than ji mono besem jinjar mangi sebelum jinjar mangi baro khamtam po ne godong than ji par saisin hang ne ka por ba ngaken tu khamtam e ya kite ki barjela ki de ben mi na murder halasai kimbit siu ben wan hang ne tat hadu bala penbena da sarkar da kumoi kidei ru ban biang ikut kisla hakata kapor te nginum la banong ye hende kidei ban pan ngi jibit kidei ban biang ki NOC kidei ban biang ki labor license kidei ban biang ki kot kisla na dong sidong ki pi ki baro te hakane kapor naka liang jinga ngakan turu ya ki bor bde kimi khamtam e ba pin simkhia murder khamtam e hakum kini gi jaj kam aba man la ki sinong ye le sei dang don katok ne dang sa namar kumbangi le sneu kumbangi le ya la peru ba dang don katok ne kita gi riusim kebu kita ki bapun ken ya ka an hakaba ki wanra lagi barjela ban ai tre ai bela kham tamme apo kani ka dong ka thanji kumjur apo ka jela ji bro kawe te pardo prasnam ma ka 2ep prari pranya ka 2ep be pin simkia bi mardor igane marba ka de ka yap ka khya ka im ka jingi ba pin subha bani ai snok tilang kham tam bat ni ka seng bat ka durbar sinong hakaba kin ya tre rangkat kham tam ba hakane ka por kuma pi leng ba ka lockdown ba ngimde ban ya tre haka jingi bun breu ngimde ban lum breu henry beuse ba bun sin gilalap ba ki don ki blas na ying slap ki don ru ki balik tre hangno no jika ya tre jokat de kan bun ki ba gilalap gilayo kai komplain henry ka tui pi be pin senge no mardor tak bela pen penaka sarkar da kumwe ba sai sin hakane poru syam kut nga ai kublei ya ki durbar sinong beratli sinong haka ba kila simkhia sisya ba habe de pat kane ka kam tap e haka ba nak lai pu tarik bunai mat syuru kila ai ya ka kila bupor bat kila ai por ya kini ki barjela ki bentre hang ne khamtam e hakaba arsi kila ai por ki na du lai phoi tarik kemut sitrik artrik kila de ben mi na apeng ki arsi henry semba kim da sinyo bat ka ben kongru khamtam e men ha gitu ki por biswa nerang ini lockdown beli kim nek pai siwa ketika lockdown henry beli ki dang sa sisu hang ne Borun kini ru khamtam ki jai jingi patun kenyiru khamtam ya hukum jung sarkar ke bala penjeri da ka sarkar da kene por na kentu ngosio per ai kubleiru e kini do persidang pin subha nanis kemaru ban petngor khamtam kini girisim kabu ba pin subha ban ai jin trelang rekan khamtam pat ni geseng bangila sisa ban telakam habiri bat kene kumbangi lap ba ka perteji menta kadang ki win hakaba lengba une khuyang jingpang dede hakata ka dau akan tu khamtam pi baro ki pajba kiba yasio lengba kani ka message ka bangan IP pin sebaban simkhia hakaba pide ben senge no mardor ke tre ke bela ka jing pi khamtam e anak benta ka jing lumbriu jing pi hakano kono benta ada jing kemana bakrau banyo banyai pen snablem ya ki pardo persnam jengi hakani ka thang ke jongi hakaba ndak sngi le banan cek mo ya ki dikhar ki bon man trebala kan snong jengi ini tengkreng bakane ka jaka ka de ying ka bagi ni ki dikhar ila rap mo ila tre hang ne wala ka darbar snong kala hukum ni ki bakin sange no ben rap bad ba kinmi no na kane jak ka snong kanang bal madu bala penjiri kene ka lockdown kanang balai kano ka jinja namar ba kwat hangi haki snong jengi besong nero pajba kia burom ya anjo ka sarkar
simong like lockdown kumut kimdai ben misu mut ki briu jungi ki ya burom ya kene hendai kini ki poi wir pat kinum burom hendai sukumen badang baka jingi trailang jong kini ki sanh phalang ade ga naka HYC amde sakul bat ka mkon unit baki lala ban ya trailang ta liang jingi ka dorbar senong lemat ka HYC remjur halor kan ke jing jingle jo ini khar huwir ki ba bom kongu halor ka konan juga dorbar senong bat ka konon juga seng